play pi barong ibina so bai pi shkan youtube ko bor meta ka jan met shabang instang tin pa shwa shkimat bukong san Kia ko jing kot na ka jing pang COVID-19 sha ka propusau pon lai sau na ka shispa hakari ki don arspa nyo pungut ki bayo thmaya ka jing pang COVID-19 hamiglaya Lapan long yang ke program bandum ya ki plasma Shillong Nriu ngut ki shipai ke BSF ki ISO paya ki plasma jongki ha ke ni ke program On chong perkhat ke sorka Meghalaya ha ke day bat ke jing kuliah biang ya ki skol menta ke tayo ong menteri ke tanat kuliah putih ubak lakmen rembui Bat ke takjur ke jing tua kendau ha ke surok bak National Highway ha umsning Ki khubor ki babnia ke sarkar pedeng ne ke sngi kala ong ba ke jingpang COVID-19 kala kiu sha ka prapusau pon lai sau na ka shispa hakini ki arpusau kenta palat nyau pun riu hajar ngut ki nong pang kila yo ya ka jingkot ketenat ka kot ka khia ka thu ba ka jingkot kala kot sha ka san pusan lak prapun riu hajar ngut ka jingkiu ha ka jingkot kala pentikna ba ka jingdon jong ki padon ya ka jingpang hakari kala hiar ha ka ba ka jingdon ki nong pang menta ka longtang khat sau pon iwe na ka shispa Hakajuk kepor Menteri Kesorka Pedeng Dr. Harshvardhan ula pelat ba ya ke kendon Ayush Standard Treatment Protocol lingba ke video conferencing. Kani ke kendon kenthop ya ke jing batai babnya ya ki lat jing ya da banya rap banya kun ya ke klam COVID-19. Hamiglaya menta ke sngi la yo jing ken ba ki don arts pa nyo pongut ki ba yo kem thamai ke jing pang COVID-19. U director ke tanat ke kot ke khia u Dr. Amanwar u tho ba na kini ki ba yo thamai ya ke jing pang ki long shis pa khandai psan ngut ki ba dei na East Khasi Hills district. Da kini ki jing nong yo thamai ke jing don jong ki ba yo ke jing pang kala ki sha ka 8000 lais pa nyo phuwe ngut. Ki don shis pa khatsan ngut ki ba la yo ya ke jing kot menta ke si ki ba la ra ke jing don ki ba kot sha ka 1000 Henrius pa Henriu ngut. Yang ke program play jong ka COVID-19 convalescent plasma collection drive la pelong da ke negrims ringkat ke jingya tray lang jong ke tanat shipai BSF Frontier Shillong menta ke sngi. Ya ke ni ke program la wanra da u UK Nile DIG BSF Frontier Shillong ringkat ke jing ai jing ke shan jong ke negrims hospital. Habakran ha ke ni ke sngi u Dr. P Bhattacharya u director ke negrims ula ong ba ke rukom sumar plasma ke long ke benta ke bakong san na ke benta ben sumar ya ki nong pang COVID. Ulapen pau ru ke jing sngo ngo ya ki shipai ke tanat BSF ki belawan chakmat pan ai sngo bhai ya ke plasma jongki u Dr. AC Bharatwajan u DIG ke BSF ulai tho bahadu an riu ngut ki shipai BSF kila ai sngo bhai ya ke plasma menta ke sngi u we u shipai BSF u ba la don benta ha ke ni ke jing no sinyang ula ong ba ulawan chakmat pan ai sngo bhai ya ke plasma khnang pan yarap ya ki bapang COVID-19 ki badok bakedro jong ke jilla Plasma Bank has started functioning from today with 6 donors already donating today, 4 more tomorrow. And we hope this will continue so that it becomes a regular service and we really need donors. Just like blood bank, the plasma has to be donated by people, it cannot come from nowhere. Maximum of those who are recovered, especially our China, because the figure increases trips and families also, the ladies also. So our donors, they are coming forward to donate the plasma. Menteri Ketanat Puli Putih ke Meghalaya iba lakmen rumbu ilaong ba ke sarkar jilla kan sa aya kerai ke jongka ha ke dei ba ke jing pli biang ya ki skul ha ke jilla uni menteri ulakren ya ke ni ha ke por ba ke sarkar pedeng kala penmi e ke jing penbena halor ke jing pli biang ya ki skul na du ke khatsan terik urisau uni menteri ulaong ru ba ke sarkar ka dangyai pedeng ban bishar bat khmi bnya bat kan sa aya kerai ha po ke ni hi ke tayo ula ben rap ru ba ke jing pli jongki khna ka long ke badan kam Henry ke sarkar ka hapan perkhat sani ru ya ke kot ke khia jong ki khna puli regulation that we are allowed the schools to open for the purpose of consultation by the student and
and for the teachers to attend the school till. So for the reopening of the school per se, because as we have seen that the NHA has already allowed from 15th of October 2020, the different states can take a decision at the state level what is the modality and how to be done it. So as of now, we have not taken any decision. We will take within this week, we will take some decision how to move forward regarding this. Karipoy district kalasaki ya kajing shlay umpat kajing tua kendau na kadaw kajing jur palat uslap hakini ki khinyat sngi baladam. Hinin kasi kaladon kajing tua kendau ka surok ba National Highway Hinrio ha umsning kablawan ra kajing deng kali ka bejur. Katanat pulit penyat kali jong ka ribhoy kala poisha katay ka jakka haringkat bat kinong tray ka NHAI kanang banyo pen khot ya katay ka kendau. Hakway pat kaliang ka unit jong ka kinhon HANM ka ribhoy district kala kerpat ya ki bor penyat district ban shemi ki lat kilinti badai kanang ba kalalet kawan kan penthut hakini ki bor bejur slap. Maruai teman. Ha? Tinggi kerpat, saya diisi bah insium kalat kalenti, bat kibor juga enai, bah kini bentuk bah kintau kalat kalenti, nang bah gula benual, ia gini ki dinja ki bakum gini, hasil ter juga nega surok National Highway. Penturu yang kipai ba, haba kilek kiwan hasil gini ki for, kini ban husiar. Kamet bekot bekia kadai kebenta bekongsan haka culture jungi. Henry dah ke jinglap ya ki but ke juk menta ki ba khambha bat ki ba suk banyo kala pensuk shibon ya ki met jongi. Henry lingba ka fit India movement kala ai men si mi ki brio ban long ki bekot bekia. Ka jingdon ya kamet ka bekot bekia kala ai men si mi ki samla ban le kai ki sport bat ki wei ki jingi le kai kilan met. Ini kemi menta halor kan ik khubor. People are becoming more health conscious. Some of them, I mean, when it comes to the youth, they see it as a hobby. You know, some of them as a means of transport. Some of them, make it a point. Okay, health-wise also. So they and as a adventurous sport. Some youths who are into adventure, so they like to go outdoors, take their bicycles, and we provide. To those who don't have bicycles, we have bicycles for rent. Kipabuan na kinongsong snong kamtam kisamla kila shemya ka jingna asay nakabenta ka kwat ka khia batru nakabenta ka jinglong ka mariang saudong saukun habakren baka DD News kinongnya bicycle kila ka tu ya baro bakin sedang bannya bicycle khnang banyo ya kamet bakwat bakhia kum kini ki jingle kanwan ra ka jingmut jing perkhat ka baklan kaban penong ya ka jinglong ka babha. I'll insist my colleagues and family or my juniors and everyone to come forward and ride bicycle because it's not only effective but it's good for our health also as well. And as far as the riding cycle in Shillong is concerned, here people are very enthusiastic. Kini kijing persan ki hab dor ba kijing tumu jong kajing ya lap ya ka Khelo India but Fit India but kalaya rap ikibrio ban kalana kajing im ba shushong jai pade. Bureau Report, DD News, Meghalaya. Kumshi penta jong ka thong jong ka prias ke employee PF organisation regional office Shillong kala IT ya ka kot bai bam temen shiki armut kinong tre jong ka nip ko Shillong ha ka sngi ba kila shong that no na ka kam regional PF commissioner Ukike Srivastava ulakin tu ya kinong ai kam ha kiliang ba pher ban ai ya ki thi pan bai bam temen ar banai shwa ka jing shong that jong ki nong tre jong ki minta pat ngine pechwai ke jinglong jaman ke sibneng Shillong ke jing shit kalong 8% degree Celsius pa ke jing kriat kalong 9 degree Celsius ke jing sngam ka ho kalong khandai punrio na ke spa ka por min step bat nyo pesan na ke spa ka por janmet ke jing hap slap mata ke si kalong khandai 0.5 mm ke sibneng ke dum o Shillong ke jaka ba marjan kala ru pandon ke jing hap slap ba malu mala ringkat ke jing tiet uperthan Shoban pen kun nian pai biang sa shi sian shakimat pakongsan
kiu ka jeng kot na ka jeng pang COVID-19 sya ka prapusau pon lai sau na ka shi spa hakari ki don ar spa nyau pongot ki beyok thmaya ka jeng pang COVID-19 hamiglaya. Lapan long ya ke program banlum ya ki plasma Shillong riung mut ki sipai ke BSF kila ai sobha ya ki plasma jongki ha kani ke program. On syong perkhat ke sorka Meghalaya ke bayadai ba ke jeng plia biang ya ki skul menta ke tayo ong menteri ke tanai pulia putih uba lakmen rembui. Bat ke takjur ke jeng tua kendau ha ke surok ba National Highway ha unsni. Perlok ketui lepoi syuk bekut jang tup kupor jungi minta ke jan met hadu bidi syam biamit pila syagasi kublai pi baro. Namaskar, this is Amitabh Bachchan. The novel coronavirus or COVID-19 disease can be stopped. Together, we can do it. All we need to